Hai ngu utrai sa sisien gani ka por, gani ka mien, ben yo ban ai, ya gani ka kumor ka ktien ka jung balai ka balangkot ka balong tang shit kot na ka ktien ka jung utrai. Kata kalong na ka kitab Deuteronomy ka lanang ka baningkong ka kot ka ba katway ka ba ong. Tu ai ba utrai u balai ki kpa jung pi. Bun pan roy ya pi sihajar sya. Na lor ka ba pilong menta. Bat un ker kuru ya pi. Komba wala kular ya pi. Tu ai ba utrai u balai ki kpa jong pi. Wan pen roy ya pi si hajar sya. Na lor ka ba pilalong menta. Bat un de ker kuru ya pi. Komba wala kular ya pi. Kata kari kijing kular ka ba u balai u kular. Bat ka dairu ka jing duai ka ba u Moses u duai. Kata kari kijing kerku ka ba u beriu jong beriu kerku. Moses apa ki Israel. Moses ongru to jet pi ki beri ko start bat ki champagne bat ki donna ma pedeng jogi jat jong pi mangan penlong iki girong sensyar halor jong pi ti ai ngu try lo bayi ki para men ki jonga how try jisu sisha hakapor ka bo Moses ukurkui ki beri ki jong ublai hi ki belong Israel kini Israel ko roy lupa kila dap yang lupa bar hakani ka por kabo Moses wala kren lay kare ka por bagi Israel ke roy bah ka ba shekri utrai ke roy bah ka ba shifting utrai ke roy bah ru wat ha jing ya don briu ke chongki bat ke roy ru kam ta ka ba shifting utrai pada ka ba kom kare ka por ublay ukren uleng ba Moses baru Moses wong haki to ai bo utrai walay jongpi jogi pa jongpi nu pen roy fi 1000 sya na lor ka ni ka bala don lupa 1000 sya lapan muduri ke jengker ku ke bakrau ke boleh de ben kerku hagi breu ke jong boleh ke ye jo boleh ke shifting jo boleh na lor ka ni ke bala don menta 1000 sya bat unda kerkuru ye pi ko mo la kulari fi kata ke ke jingkular ya ka jengker ku ke jong boleh lengba ke ktien ke jong boleh ya ke boleh ukran lengba Moses ukran ki breu Moses ukran daladi kawai ke ktien ke Moses ukran la kran do boleh baru brai ong syai dengan penlong ke sintur ke jome hakimi ngan long lem ke sintur ke jome ublai ukran ke sintur ke jong Moses wong ro ya Moses worship tieng ngan long lem ke sintur ke jome do khilai pen ngan kren ngan long lem ke sintur ke jome na mar kata ka wei ke ktien ke Moses ukran habo kerku ne habo utim ni ginong Egypt ne habo kerku ki kon Israel ka one bait no try mar kata ka don ka bor haga ktien ni ka ba ublai ukran leng ba Moses bat kan long yang abre phiru ke em